Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasor nong stony haga pratrik ubna jemang arajar arpuway kala kenja hijak. Bad baro kipai ba nong song snong kasor nong stony. Kila burom ya ka jingpen bena curfew da u district magistrate ka West Khasi Hills District. Ka curfew kala sedang nado ka mid jong ka nyotrik ubna jemang arajar arpuway. Bad haga sngi sajan kata ka pratrik. Nong lum kubor ula saki ba baro ki surok hasor nong stony. Kila keloj war bad kenja jar-jar. La sakhiru baki kali ki badannya ki curfew pas ki dunabha ki bayad bayeng bat kumjo ye ki brewru ki dunabha ki ba mi surok lain no tang ki to ki balet shim dawai kani ka curfew kan kut hado ka san baji men step jong ka shipotrik ubna jemang arajar arpuway ka badairu ka sngi nengkong jong ka tayo banwan